nang ta kan khot ken ka ba ar tin plelang we kata ke spa jong pi kelap ut no bat kita ki jan kup jong pi kilabam nyang dan lain kini ki spa bam ne ki ba u Jakob kan ukuran kan ha kan ne kelenong kabeningkong kaya kita kebencet no ke spa ya ka bangan saai ke jing batai nang ta ka ba ar ki jan kup nanta ka balai pat penankam kan da ketin share berupa ya ka bangawan ra tak na kawai ketin ketingka tapi na pa siya kating batay yung kating spa. Kating spa, ya kabalapin kala, tin Greek ka putas. Kamot ya kajing dan kerhai, kajing dan jing em bakin jadok, nani lakban mot kajing lom haki kiar, ya ka ka baga kendo ka penmi. Latung larap lay berkot lami, lali bukin haka tiar. Kendak tutip ya kani kawai. Balom ya ka jing yo jingkot jong pi kam dai ka basniu balom yo kuban bo ka ter kam dai ka basniu balom ya ka pisa balom ya ka takatingka pi yo ban bu ka na po akaung kam dai ka basniu nei ban bo asun kam dai ka basniu hari ka basniu pa la pikangar ka basniu pa la jaba pim dani ka mensim ya ka pin ai is elam se kita kibadan kam yo ya ka kai ka jing isnai ka tare ka basniu tare ka basniu Tela jabam mangiken ni kangar bat ngimdani kaman sim ka jingle slopa jik asit elem ki way kamot ngin hapan ken mau pai ka jingka ken mau kata ka spa mangilum ka ka bamne nangta wang ru wa lala jaya ka ba pi lum sibun ki jan kin jet have kres fang ki jan bat ken mau biang ka balai kai haki por wa min shwam ki beri kem dan jan ke bolong mangapi kem la ya ka bakin pong ka we ka jan ha ka sisni em kem la ya ka bakin kelyang jan kem nomor beli kalau kau iki bikin yo jan babha ko mengingin kini singi jungi meminta te helum la ni ithan bikin dan bon baki jan ki jan phong apo yang hasem jongki raja ki dan sibun ki jan ki por ko la itho e pi bi ki bri borospa ka jan kanap ko mangi phong ni menta ko ki bri phong ki por shaw ka ya pher har tip ni ko wei ling ba ko phong jan jeng ki bri ki por shal atip ki borospa ni ki ge ke beduk mentate wat mi lenti syuk komta ngi la rem sut la ben phong but hanrai pe khat ka pla barkhot ngi wan si seng kom ni ni da ta ki pla ngi pat wow Arau dan way nong kendong wan ken ketep ak selipar jeri bet berkat tap mok khli kam tu ko mong ong ke jan sportman rung be ka way ka cheka bedi jingje bedi tv uthit ka tv gen ka bahe pha ka ba chung dor ko silak bar yo pe world cup yang di skol plan berkhot mari nyong waduk to mau thit sibi ka tv ka bangim dan yang ngiru kata haji simta kalau hata kurkom hare ki porum shwat itu bet ling baju kurkom phongjan gini ki beri berspa ini beduk hare Jakob wang ken mau laja pi sotenat belum sibun ki jan kalong kaban sasep kaban lokal belene namar bi kan sa syabam kenyang ken diat habi de kan ke jingkeren jangan ke tibang ke syabam kenyang ni ke jan kay serien hi ko bakran jisu ko matias no monriot khot ko khat kendai ha ka wong kum ne jisu wat kan show ki spa eladi ha ka kendo ha ka bam gay ka kenyang bat ka sarang bat sya ka bagi nong tu ki pen pe ki tu ru ka ketin kenyang ka bau jisu penan kam ha ka grik atho ses But Jacob lu punan kam na kete tin sas si bau tho ya kene ha ni khot ka ar khnyang ki khnyang ki bau khnyang hang ne ka tho ne ka mut ki ki thap bali ni si ki than ya si ki bishong kham cha khlau ki ju i bhai ni ki thap bali kham tam por men met te thap bali belong pui pui bha pi kta am tu tung te ka bit pui pui pok ti jong pi ite ki thap bali to bong khnyang ka tho wi ki te bi ong ti pharang ki mat ni plam ni ha ka ni ka dur long kum te ki thap bali Bakini ki thak bele ki le kum no ha bakili dam ha ka janyam ki jukhai ki peleng jongki ki jukhai ni peleng ti ni ki peleng nge ki bele bele ki peleng ki khai ki peleng ba ki peleng namar ba ki he kisan kumnu ki he kisan ha ka te ka jan bala kha ni ka peleng ni ka thak bele ki he kisan da ka ba ki bam ya ka tu ka jan te ki he kum ni ki he kum te ki mi ki te ki peleng kita nang he suki ki bam ken ya kate ke jan hadu ba tanda te khoi kani re kan uksa ka bu ko wai bal jaba mangiru ni ek ben
blessing ikangar ban lum spa lum pau tangila dia kan lum kum babam ka kenyang ya kajan